Yang supaya pi session 4 saya kena ke Amen Faithful and True Channel kena ke jing kre ya kena ke Bible Study Series nomor khatlai Pentateuch part 1 ke kitab Genesis long ke balai jong kena jing kre ke Bible dia kena ke sengi ya sedang ya kena ke jing kre Bible dak ke bai nyipet nak ke Sam pra khot lai adun riu ya pulih ya kena ke Sam pra khot lai adun riu habang akmet syaki beneng ke keti jong me syau benai bet ki klur ba mela seng u ei ken u breu ba me perkat ya u bat u khun u breu ba me sumar ya u ban mela thau ya u kham po khendiat ban ya u bleihi mela ai ya u ya kapan siat jong kaburam bat ka jing songkun mela penlong kendrat ya u halar ki kam jong ki keti jong me mela bu ya ki ek baro hapo ki kejat jong u nangta ni pet sanaka siti jong u Petrus ka siti baar jong Petrus kalong ke ba ningkong khat lai hadu sa siti ke baar jong Petrus lanong ningkong khat lai bat sao yang pule dak kabor blei jong u Chris ula ai hangi ya ki baro bangidon kam na kabanta ke jing im bat ke jing rublei ba shisha dak papen itu hangi ya ublei hi ubala khat yangi ban yo banta hakaburam bat ke jing bha jong u hakane karukom ula ai hangi ya ke jing kular ki bakrau bat ba kordor kumta bada kine mapi ki bela pediap na ka pertei bela jersey da ki jing brai thala pindup kelalong kino yo banta ha ke jing long blei dikini kide ki jing sedang dekat Bible jing sedang jong kene ka lenong ke batmai ha kene ke series jong ke Bible study dingin sedang ngidang don hi ha Genesis unta kidi kiju hi ki lenong ki ba yedei pang ka jing thau ke ba ningkong lenong ke ba aru ha ka jing lam khamat nel ne karam prang jong ki jing jia ha ka ne ke jing thau ublei ulapan kre ya ki beneng bat ya ka khandeu ibang siam ha ka Genesis iwei to khat iwei bat ar to khat sao ha ki lai benta ki ban ning kong jong ka jing renti jong jing bu renti jong jing thau jong blei ya ka pertei mariang borok ka wei blei ura thau ba ka jing sai kan pen ya khlat na ka jing dum nangta ula pen long ya ka ringkau ban mi na ki ki barang don ha ka jing kulmar ka jing pompat don renti ka jing don jong ki nangta u labu lane ula thau ya ka hau ka badon hajrong jong ka khendeu bat ya ka duriau ka badon syapo bat ula thau ya ki jing ki balong ki jin thung ki jing tep ki badon halor ka sla khendeu bat hai ki lai benta ki ba ar jong kane ke jing thau ke jong blei ula pendap ya ki beneng tene ya ka suin beneng da ka singi ubnai bat ki klur ki ba kine kin penlong ya ka por bat ula pendap ya ka suin beneng da ki sim bat ya ka duriau da ki dokha bat ya ki jin thau ba im ki badon hat duriau nangta hakasi ke bakhadu jong ke jing ke ne ka kam jing thau ke jong blei
te na dakaba hakasin ka banikong jong kane kajing long renti jong kisngi jing thau ki jong blei te ula penlong ya kane kasngi ke bandreu hakaba ublei ula thau ya kimrat kimreng kibadan hakendeu lene harengkau bat ula thau hakane kasngi bandreu ya ubreu ngin kili hakane ka jing athu lam khmat lene lam prang jong ka jing thau ya ubreu ki ei kita ki mat jong ka jing ya per ki ba ngila ban pen itu apedeng ka jing thau ya ubreu bat ya ki pat ki jing thau ki ba im ki balong ki jentung ki jing tep ki sim ki dokha pat ki we pat ki mrat ki badon haduriau bat ki badon harengkau ke ke jing ya per apedeng jong kine hato ka jing thau ya ubreu ka sulong tang ka we pat ka jing thau bo blei la thau ha kam jing thau jong u lene hato ki breu ki long ki ba ya per te ngila ban lit pai kene pang kene kam jing thau mo da bi pe ha ka tu ka Genesis long ka ba ning kong ka de khat khat ar bat khat lai mi pe ka khandeu klapen mi ki jing thung ki kin jading ki ba pen mi sumbai kat kum la ka jaj bat ki ding so ki badan hau sumbai hala ka jaj ublei ola yu I ba ka long ka ba bha te lawan ka premit bela but seka step ka sngi ka balai nang ta I pule saha ka dekhot ka ba arphau ka ba ong ublei u ong pat to ki kin boy da ki kin jajin thau ki ba im to ki sim kin ya her halor ka khendau ha sayid peneng ter pule kene ha du ka dekhot ka ba lai phuai kum ta ublei ula thau ya ki yak jakor ki ba krau bat iki kinja ba im ba par baro ki ba boy ha ki halaka jaj ke jaj bat ki kinja sim baro ki ba don thap niang halaka jaj ke jaj te ublei lu I ba kalong ka ba bha te ublei lo kerku ya ki uang tu nang kha bat to nang roi to pendap ya ki ha ki duriau bat to ki sim kin nang roi halor ka kendau te la poi ka premit bat buat ka step ka sngi ka pesan ublei la ong pan to ka khandau kan pen mi ki jin thau ba im hala ka jaj ki jin ri ki kin jaba par bat ki mrat ka khandau hala ka jaj te kala long kumta ublei la thau ya ki mrat ka khandau hala ka jaj ya ki jin ri hala ka jaj ya ki kin jaba par halor ka khandau hala ka jaj te ublei lu I ba kala long ka ba bha nang ta ublei ula ong to ngin ya thau ya ubreu ha ka dur jongi uban sriem yangi ai kin long kin rat halor ki dok kha ka duriau halor ki sim ka suin halor ki jinri halor ka khandau baro pat halor ki kin ja pa par baro halor ka khandau tau blei ula thau ya ubreu ha ka dur jong uhi ula thau ya hakadur ublei ken ula thau ya ula thau ya ki senrang bat kenthe ublei ula kurku ya ki bar ula ong artat haki to nang kha to nang roi to pendap ika khendau bat to pendem ya ka to long kenrat halor ki dok kha ka duriau halor ki sim ka suin bat halor ki kenja ba im ba ki halor ka khendau ublei ula ong pat hakmi ngai api ya kenja ding baro ba pen mi sumbai kar badon hasla khendau barok kowe badi uken jading barok uba don sembai hauso jongu pinsa penlong jenba meki haki merat barok haka kendau haki sim barok ki bahasuin haki jaba par barok halur ka kendau bat ha ki badon jing im barok lin ngala ai uken jading jerngam barok banlong jenbam di kalalong kumta tu
Ublay ula yu iya ki barok ba ura tau badasisha barok kelalong ke babhasipun lapoi ke premier bad labut seka step kasngi ke bahandriu ti hagane ke jing tau ya ubriu ya kini ki bangi lapule mentan kane ke jing penbena ju ublay boong kane ke jing penbena ke boong ublay ula ong ublay ula ong ublay ula ong ni siam ya kini ma kane haba ong kumne ublay ula ong kam siam labut da u person ubalai da ka ba ong ba to kan long kumba kat long bat ki jing thau jong ki wei pat ublay ula ong henrei ya ki wei pat ki jing thau la ong to kan long ya ki wei pat ki jing thau la ong riau briu pade ong kumno ublay ula ong tongin ya thau ya ubriu tongin ya thau ya ubriu te nomor kata ya ki wei pat la ong tongin ya thau ya ubriu ong ya thau ya ubriu ande ki wei pat ki jing thau la ong kumno to ka khandeu kan pedmi ki jin thau ublay ula ong to ki jin thau ki pedmi ki jing thau ki ya kini ki wei pat ki jing thau la ong kum ta te ka jing thau jong ka jing im ha kini ki sngi ki bahaswa la ong ba la thau ki hala kajaj thau ki hala kajaj rei ha ka jing thau ya ubreu usenrang berka kentei yaki pade la ong ba la thau yaki uban ya serim yangi uban serim yangi rei yaki pat la ong tongin ya thau sim tongin ya thau biki wi pat jing thau rei ya ubreu pade la ong tongin ya thau ya ubriu hakadur jengi uban ya serim yangi bat la ong ya kane la tho ya kane ke jing ong jung blay kumta arsin kumta ublay la thau ya ubriu hakadur jung uhi hakadur ublay ken la thau yu arsin haju ke dekat kumta ublay la thau ya ubriu hakadur jung uhi ta buat biang hakadur ublay ken la thau ya arsin hangne la tho te ya ki breu lene ya ubreu om siam la thau kat kum la kajaj kumba la ong ha ya ki ni tu jing thau ki par ki jing thau ki brar ki breng jing tung jing tep henrei ya ubreu la thau ba unya srim bat ka trinity bakoi kumba ka history jong ubreu kadang kiu shakhamat kini ki blay jong ki gentle ki lawan bat ki la long ki dur jong ki bala thau henre kim dei ki dur jong ublay bat kin long barabor kumta berubreu usah barabor ubreu ubaya serim ya ublay ka jinglong contain ne jinglong senrang jong kimrat hagane ke jing thau jong ublay om siam la ong henrei haka jing thau ya ubreu la ong yaki senrang kentei la thau yaki senrang bat kentei la thau yaki senrang bat kentei dekat arpunyau iwei arpunyau la ong kumta te senrang bat kentei la thau yaki bat hakajing ya serem bat ublehi hakadur jo uhi uban ya serem bat ublehi hakadekat arpun riungi uban ya serem yangi uban ya serem yangi
senrang berkentai banyak serim yang henry yang wipat ke jing tau siam la ong senrang berkentai wis ong iki la tau merat yaki tau sim klap ong sim senrang sim kentai te kum kita kiba ya don bentalang kemud kibalong partner usenrang berkentai laai yaki banlong kenrat ha lor kijin tau barok long tolong kenrat halor tolong kenrat halor kidok kha keduriau halor ki sem kasuny halor ki kenjaba em baki halor ka kendau kilong ki kenrat kilong ki kenrat pat long ne jing pendem kinong pendem kidai ki kenrat ti yo breu la penlong kenrat ya bat ban long ru kum sordar ne nong peit nong sumar ya kijin tau jong ublei ya ka pertei mariang brok kwe bo ublei la tau ki breu usenrang bat kentei kimlong kiba yarengkat bat ki we pat ki jing tau bo ublei la tau re kilong mari rengkat tang para breu usenrang bat kentei kilong mar ya rengkat yaki lapen kerpang na kiwipat kijing tau bublei ula tau pat kata kajing ya per kasyong hakajing tau yaki kibanya serim ya ublei banya serim yangi ulat ong hakane kajing to kekum kajing ong bujing kren jung ublei serim yangi kene ketin ngi ka jinglong plural jong blei ba theu ye jinglong laiwei blei ngai ia kelas ki bala dep te man ka ni ka kerdan jong ka jing thau jong blei la ya chakmat ye ka ne ki jing pun bana u blei ula ong pa de ka ne jing ong u blei ula ong la ong bun sin hadu khat wei sin ha kini ki ndrus ngi jong ka jing thau ku jong blei ya kepertei kemariang ha kejing don jeng kita kisin ha kejing thok bokoi sapang ki number u number khatway ude u number jong kejing bom pura kejing bom padep kabawan hapdeng jong kejing janai jong u number sipau bat khatar sipau balong pura balong janai nomor sipau pat nomor khatar de hapdeng jong sipau khatar one number khatway kemut u nomor sipau uday perfection of order pat nomor khatar de perfection in government ka jingthau kam long pura tat hadu ba kane ka jing lamprang ka poi se ka clear jong ka jing pen kentang ya ka sngi ke pah nyau ka sngi ke pah nyau ke pang pule mo haka lenong ke baar lenong ke baar khot lai bat sau ong kumno kum tau blei ula kurku ya ka sngi ke pah nyau bat ula pen kentang ku ya ka namar ba haka ta ke sngi ublei ula syong sngi no na ka kam jing thau jong u barok kumta ti ka kene ke ba la translate hang ni ka story ane ka jing yatu ha ka dekat ka basau jong kene kelong ba ar ka jing yatu khana ya kene ke ba la tho ha ka New Jerusalem Bible kene ke Hebrew keba ka ketin Hebrew kalong toledot ha plural keba penkelatik ya kene ka ketin kalong generations lene lineage mut ki pateng benriu toledot ko story jinga tu khana pateng kan mut hang ni jinga tu khana sapang jing punlong ka beneng ba ka khendau
ta ka de balong hang ni ti kini ki jing ya thu jong kini ki kini ki jing kha ne ki jing don jong ki pateng ben riu toledot jong ka beneng bat ka khendeu kani ka dukhat ka kedeu ya ka jing lam prang jong ka jing thau ha ka jing ya thu khana kam dei kata ka ba long ka ba ngila ban pen hap ya kani syaka puriskam kani kam dei ka puriskam kumba don ki puriskam jong ki jintil kum ki sum jong ki sumer ki jintir jong jaj ben riu sumer ki kanan bat ki Egypt te kani ka tin Hebrew Toledot kemudian ha ka Bible Jerusalem version Jerusalem Bible kani kan ya kani ka jingmut penon kam ha kata ka jing skutu jong ka jing ya thu ya kani ka jingjia dan ka jing ya thu khana ya ka bangi sem ha Genesis ndriu dukhat khandai Genesis ndriu dukhat khandai yang pule kini kilong ki kun ki siu unowa in the history Toledot nang ta haka lenong kuba arpusan Genesis arpusan khat khandai haka story history hang ne ana ki jing thu khana ne Toledot kuba dei sepang u Abraham ta Genesis lai punyo pat sepang u Joseph bat ki henmen para jong u keneka tin Hebrew Toledot la pen ya deiru ya kani bat ka ya pateng benriu ha ka Pentateuch ka Pentateuch ti kidon khat sau kum kita ki jing ya thu jong ka jing hiar pateng jong ka list jing hiar pateng ha ka Pentateuch na bat ya kani ka poisha ka bakuddu jong kani ka Toledot ka bayadei sepang kitu ki khat arjaj jong ki Israel ha ka kitab jingkhen ha shuab hadin jong ki saupo snem jong ka jing ya wir jong ki hari kenja tinggal aban ong ikene maupun ku dah kene ke kelas kuman sapteng hadin pat ha ke next class mut Genesis sau mungkin ki khat sau pateng ki khat sau pateng ka pateng benikong de haka Genesis sau khat nyau du arpuar ki bedei ki kun lene ki nong hiar pateng na ukany nang tala nong san iwai du lai puar ki nong yok pateng hadin jong u Adam ra tho hang tu nang ta ki pateng jong ki kun unowa nong riu kat khandai du khat ar ki jing hiar pateng jong ki kun unowa ha nong sipau kat iwai dai lai puar nang ta ki kun jong unowa badai usem la ong biang haka lenong bakhat wei nang ta sepang utera ki nong hiar pateng na utera kene ru ha ka lenong khat wei ka ar phinyo ta ter lai puar nang ta sa ki kun jong unahor ki badai ukun jong utera ha ka lenong ko ba ar puar khat ar phod ar pusau nang ta sa ia ki nong hiar pateng na Abraham ki kun ki badai naka Ketura ha ka lenong ko ba ar pusan iwai du unriu nang ta sa ki ba nau Ismail ki kun badai ukun jong Abraham ha ka lenong ar pusan hi ka khat pat khat ar ta du khat pra nang ta sa ki khat ar ngut ki kun sinrang jong u Jacob Genesis lai pusan ar pulai du ar punriu nang ta sa ki kun pateng jong u Esau kun u Jacob na kalenong lai punriu iwei hadu sa pulai nang ta sa ki nong mi pateng kun
pateng jong Ruben Simeon bat Levi ha ka Exodus Ndriu Katsau hadu Arpusan nang tasaki ki khun ki ba mi pateng sana ki khun jong ki khat aru ki khun jong u Jacob la ne Israel ha kitab jingkhen iwe arpo hadu kalnong lai tu Katsau nang tasaki pat ka sensus ki khadu jong ki nong hiar pateng jong ki khat ar jaj shwa ka jing rung jong ki syaka ri kepala kular ibangi syam haka kitab jingkhen lonong koba arpun riu kot san tu ndri pusan to tikitu kilong ki ba ni pej yakini kilonong ba nikong ba ar jong ka kitab Genesis ki bede ki artli ki rukom yatu ya ka jing thau pada ka jing sedang jong ki baro tingin sa teng biang kelas kebanuan ya kiwi pat ki jing yatu ene ki jing batai sepang kene tu ble un kerku ye pi pi ke pas ngap ye kene tu ble ni rap yengi pat sutu ya ke kam jing thau jung ble ke pertei ke mariang pat kam ta me ya upriu